kiba mapi kum kinong syok sinong pi atakku nakapor sakapor nasngau sanai banyo iya kinong rep hakaleng jong ka jala mekhlia khamta mopo khasi jedehil kibarep kuai kibarep sensar kibarep latar pat kibarep yeshibun ba kimarep kibaper kat nang rep kubong nang sedep no belai hapan sedep lani kat nang rep nang duk no belai kaladon kata ka jing syak knyon ya kador ya kamar kamata jong kinong rep kijongi usensar uhiador ukwai uhiador ula terpat uhiador bakum ta terter lada phiken mau hangni kisnem ki baladep ka sorkar mekhlia kala shimkhia ban pen kala khamtam ya usensar ban ula terpat ban itu no eki kum kita ki agro forest produce lani kita ki marep om desho ki marklau oh ulalai nak kata ka khajna hakalenti hasengking hari ke basngausi ka jing bom don jong kata ka minimum support price lani kita ke MSP ka ban yada ya ka dor kamur jong kini ki marep ki nongrep ki jongi ki mat ya ki jing jenjar om tang kata kejin bom dan jong kata ki market intervention scheme ke babiang ya ke baka sorkar kan ya rap hakador kamur ya ki nongrep ru kalabu jing hadu kata ya ki nongrep ke badan ki ba ki jongi kumta ni kentu ya pi para rebe bakani kade kawai na kimat ki bangi kwa ban ya keren bat ka sorkar India ban pen sngau sa ka sorkar India banong baki nongrep ki jongi ki sa thombor banong ki nongrep ki jongi ki sa thit ya kimar kimata hakador kabatat ngikwa baka sorkar India kan ai ya kijing erap kenang baki nongrep kijongi kinlong kibabit kibabiang baki niyo ya kakamai kaji kababit kibabiang bat ngisanyong lada ubriu ulong ubakhlain hakayo kakot ubriu ulong ubakhlain bat ubalai na kino kijing sya tunjuk sakiwai kimat para rebe ya kabangi kwa bat pensgau hakamat jongpi hakane kapor kabamenta tolong balada pipet ya ka jingjia ya ka jingman hakaleng jong kari India kalong ke aka bayi segment hadu kata pisat yo ya kata ka jingsha thombor jong kiniam ritpat baper piyo ya ka jala Manipur kata ka jingsha thombor jong ki Kristan bat jong ki rilo mapo jala Manipur kane da sausan berai silenter kijing mani kisha penpra kinong yalap kisha pendik tangkat 9 kilometer lada piyat nang ni na pok patar khma pipoi ha Asam ka sorkar Asam kelawan rak yang tak kawai kaan ka bakiong balada piduai bat lada pipenkot ya ki bapang ya ki badon jing sitom lada pialap ban penkia ya ki bapang ya ki basitom lada ki missionary ki padar ki pastor bar kinong yalap ki penkot ya ki bapang bat basitom en ken ya kata tangkum ka kam ai ksut ber ka kam le bertong en ken en pensitom hato pikwa banyoi bakum kita kinwan jia hakari banye kajongi kahok penmani belai light lut hak keleng gari India kalasa pentron kalasa pendik nakawai kapor sakawai kapor kilami sibun ba kita kian ban khang ya kejing yalap bat mani belai light lut hak keleng jong gari India kilasna ya kita ki anti convention law kini ki parti rithor omdai bangi kentho pararbe rengi tho epi tang ya kajing sisa dasan sar ka BJP ro wai ladon majority hi daki Hindu ngiyoi baki anti convention law kilongbek dasan sar ka parti kongres ro kumapo Himachal Pradesh kilawan ra ya kini ki an ban khang ya kajing money play like lut bat ya kajing yalap like lut ya kano kanyam kalakta amat yong hadu kata ka sorkar India ka ong hakariti penyait kam baka hok mani play kadai kata ka hok long briu man briu hari ke bas ngusi kalong menta kata ka hok long briu man briu kelanang sentut bat kelanang telot nak kawai ke por sa ke por ki persang banuan ra ban penget jubor ya kata ka jenget ke jongki ki persang banuan ra ban pak keren jubor yangi ya tak ka ketin hindi ke jongki ki persang banuan ra jubor ban khang ya ka bam kadi khamtam ya ka jing bam do masih bat kumta terter kini ke kita hadu kata ya ka jinget bat ya ka jing long kerpang ka jongi kum kiniam ritpat parabi kadai yangi bangi hap kendit tia kadai yangi parabi bangi hap ban kendit ban riu ya ka bangi hap ban sedang ban keren ya kani nakaliang ka jongi ngi terwa sapi para ribe
Balada pi ibet yang ni bangin mi khmat yang kasur ke jok pi apok darbar pak parlimen ngin sim kia ban pentikna baki pa hapok ke jala mekhlia badru haki wai ki jala jok kari India kidai bandon ya kata ka hok ban mani belai light lut ubenriu udan lah ka jok ka hok banjit ya kaniam ayu bat ya ka jenget ayu ubenriu udan lah ka jok ka hok banjit yo belai yu ba mau mani ka sorkar kamdai bantu kelar bat kamdai ban pendik ya kata nidan ya kata ka jenget ban yada ya kata ka secularism lani ya kata ka hok ban mani belai light lut hakaleng jok kari India ni kerpat api para bai bangim dai ban sim sting ya kene ka kam nawa belai kemba POE kila dan shibun ba kita ke jinsha penting kau tempan kiban ong balada kipoi maki ars laispa atam sa shisin kum ki MP ki thumu wat ban delete lani ban wengno ya kata ka kintin sukulor napok ke constitution lada kawan kum kata ka khep para rebe kelong ka jingtim ka bakrau kawan up ya kari India ban ya ka jela ka jongi hi perkoi tongin kendit benriu tongin pai khamat syakine ki dak mansau ki baap jingma ya kari bakajat benriu jongi ya ban pai khamat syaki kadang ba kata ka jing bat ka jing jencar kadang wan lap dang akini kisngi para rebe POE ya kai ka balajia hapo jong ka jala dong sathi laming hi barakawai bakaladan kata ka jing yakhi ya persya ya kata ka CAA lani ta ka Citizenship Amendment Act hakapupor bangidang don hapo sang bahlang ngilayeng banele persya ya kani kaladon ka jing atrilang hot jong kiseng balang ki dorbar trairi ki bafer kinongelang niam batkumju ro ki polkal party bat ki MLA ki MDC ki bafer bandawa na ka sarkar India ban perlat na ka jing pentrekam ya kani ka CAA ka sarkar India kala pelat ikta ki tribal area lani ki six schedule area batkumju ro na ki jala ki badan ka ILP hak badai bat kani ka CAA hare kumba pitik kidang don pat saki kato tadi teli ki jaka hapo jong kami clear ki baka CAA kadang tram kadang kam kadang gajing terang kadang gajing amnut bat gajing mut basisha jongi kum ka RDA para rebe balar bijit angi ngin ya site hapo darbar ba parlimen ngin ong ya ka sarkar India ba ka CAA kam dei ban kam watang CNC ru hapo jong ka jala me clear Gaslo panai kublai ya kiseng balang ki baper ki balet shadow cha Supreme Court banyak kun persya ya kene ka anyak jokor kadai sa ka kamram go jok pi para rebe balana pi persya ya kene ka an kabaong bagita ki Hindu nalai bat ki wei ki niam nalai teli kiri kinlong shong snong hari India lada ki lawan suwa ka arhajar khasau bat kidor kam tang rius nem bansa hari India banyo long kinong shong snong jong kari India kalakta hadu kata ya ka jinglong ka jingman ha ka jing bunpat ha ka jala mekhliahi barakwi kuma pitip ngidon ka border bat ka Bangladesh bat lada nyimla bat pensange ya kene ka anya po ka jala mekhlia ka bama kalong ba shibun ba ki Bengali na po Bangladesh kila balong ki trai muluk berkata kalong ka baap jingma yang ni para rini Hisnang POE yang kata kajing ya tengko bat kajing jak kelep do jong kiriti gedustur hakaleng jong ka bri ka jongi kaladon kajing syak muslia hakasan syar ka khadar khamtam ya kabor bat ka itiar jong ki dorbar torairi ki jongi kadese korsil hakabor barit jong ki kila persyam banuan ra yang ta ki an ki baper ban penek pensa ya kiriti dustur ban penkubor ya kidor bar senong kidor bar right kidor bar hima ban pen kubor yo yo kenyi ban pen kubor ya ki rampa senong kelawan ra ya subon ki an lani kita ki bil ban yada ya ki riti ki dostor ya ka khandau ka siap ke bas ngosi kalau para ribe nakadau jong kajing telot jong kata ka sik schedule nakadaw bakata ka sik schedule hadu mata kampat don ya kata ka bor tauan ka baya stream ya kata ka bangi khot ka artikel aspa ki babun ki bil hapo jo ka diskonsil ki sakut u governor uban khasan arpos nemru ya ki bil jo ka diskonsil hangthi hapo senduknar sep a ka jing trekam sep a ka jing 3 minut jo ki hima bat jong ki MDC badon burom jongi banwan ra yang ta ki ai kain kata ka artikel aspa perari ka artikel aspa kadai kata ka kendon keba
ya kino ki bil anda lapas nak ying dorbar thawan kini ban let chau governor u governor haki kendiat sengi la ni kendiat benai ude ban rai lau menjur nem ban ai yang kata ke muhor ya kini ki bil la dai ba menjur ude ban penpai no syaka jelah harkat ke kubur la ni ke message la ni ulak ban pha na benta ka asen jong presiden Henry hakasin ke Baarpat lada ka diskonsil lane ki state legislative assembly ki menjur piang sasisin yang kata ka bil laki pediang dan pediang yang kata ka kubur lane ka message jong governor kane ka kamram jong governor ban aibet yang kata ka muhor hakasin ke Baar kum kata kebangi ikwa baki MDC lani ki diskonsil ro kinyo eta kabor kenang ba kabor thawan ke jongki kan long ka bobit ke bobiang bat ada klan ke diskonsil ngingi sai ong la klan ki dorbar trairi kemut la klan ki dorbar hima la klan ki dorbar right bat ki dorbar snung bat ki dorbar kur hare la telot ke diskonsil kini ki dorbar trairi ki jong yiro kilong ki batrot kumta para ribe ni terwa sapi ya kene gawai la hijit ngi ngin long ki dong ya sai na benta jopi ban pen klan ya ka sing schedule ba ya ki district council ki jongi kajin pen klan ya ki district council kamut kajin pen ne pansa ya ki riti dustur ya ka khandau ka siap ba ka hok ba ka snap ka ba kerpang ka jongi ni ngim ya menjur bat kitu ki kenhon bat kitu ki rushimet bat ki political party ki badan yang kata ka jing pok sneu lani yang kata ka jing temu ban wenno ya ke diskonsil ban pentelot bono ya ka seksidul ni tingi kwa ban pen klan syusyu ya ka kerang bangin yo ya kita ki an bat ki jing eda pura ni don ka ban penbet ya ta ka para khat raa ha ka diskonsil uba hopping stone lindo dong light bangkwai ha dua rublei nakapor sa kapor usat kaang usat ong ya kani bakadon kam kerki ban penbet Hari solusi kalau bagi tak ki parti ritor mensua kim semula burom yang kata hakapopor bakawan kata ka an klau kata ka forest act kami meklia legislative assembly kala kerpat nak sorkar India ban pelat yang kata ka an klau hari semula tre hakapopor bakawan kata ka MGT ban khang yang ka jingti mau ti siap ban khang yang ka jingti mau sun ti dawyong kami meklia legislative assembly ru para ribi kelapan na yang kata ka nak sorkar India ban pelat no ya kini ki ya kata ka an MMDR na mekhlia ka bom ya dai dur ARM bat kerkom bat khandau bat siap ka jongi hapok khasi jente hil pat hapok garo hil rukumju ka bas ngosi kalong nadu baki weng no ya kata ka bor ban pelat ya kini ki an nakakti jong governor kalit no syakti jong presiden hadu menta kata ka jing trang ka jing amnur ka jongi kum ka cela bangin light nak kini ki an ki bom ya dai dur bat kum ka khandau bat siap ka jongi bat bakam ya dai dur bat kat kum ki jing sumar ki jongi ya ki khlau ki petap ka bas ngosi kalong bangim pet sim layo nyimat ya kini ki jing ki jing jenjar menta hajirang menta pimat ya ki jing jenjar pikit mau kit siap pro la klumar kiwan kita ki an ki khang salensar ya kicing ti mau ti siap la ptha yang ni la ptha ya phi ki trai snong ban haple kita ki license ki boper ki kontraktor menta hakaleng jong kajirang ki mat jing ha ka badai baki ya tengku bat kan ka an hatau kamdai yang ni bang i hak ban perbet no ya ki mensua ni syajong bagi kita ki doli ki sensar ni dah kabor mentas mosi kalau bagi don ki an na parlimen ki bom ya dei dur bat ni bat kini ki labo jing ka adi ka konhon ya senrop lang jong ke parti rilum ka UDP bat ka SDP ni terwa sapi para lebih balada pijit ni ngin yak sat ngin yak sar ngin pen kongu ya ka sarkar India baka haban pet bat baka haban pet lani kahaban penbet no ya kini jinga tengku jong kajat berdua jongi bat kini ki an ki baper Frang ke jongi para bi tungno anuan ra kita kilat penroy haki snong ki thau ki jongi ngidon kata ka GOE baladang ila bane keren buat ka sarkar India banwan ra yang kata ka direct funding lani kata ka mang tengka haki snong ki thau ki jongi kim thu kim ping bat kin yo yang kita kilat penroy ki baper bat haba ka biang ka development hagi snong ki thau keleng ngidon ke jingkermen ki baskem bangin ngin roy ngin yo yang kita kilat penroy ki babun kejing ya khun ke jongi kadai banwan ra ita kilat penroy ki babun ha ka jela ka jongi kamut pat bangin compromise no kamut pat bangin
pendem tedong no hak badai pat berkimat ki jura ki bakta mat yong ya gari bakajak dulu kidan kita ki parti rithor ki balakran sai berki baong lada pijit ya ki kenuan ra eta ki dut berkingap ki baper kajing keli ke bang isai ong kalau kan mentoi iu lada nginyo ya ta ka dut berkangap lada ngidu no ya ki hok bat ya ki riti ki dustur ki jongi kan mentoi iu banginyo ya ta ki lat penroi lada mangipat ngindu no ya kajing long try ngindu no ya ka hok kajongi kum ki kun benriu ngidon kam benia roi ngidon kam ru benyo ya ki hok hakaju kapor kata kade kajak dru ko bestat bat kata kade kajak dru ko boyo is ngai ngam kwa asu ban sim ya kapor ka jong pi para rabi ngam kerpat ya pi bapin perkap bapin puson ba ya kini gijing pensai ki jongi ngapan ma pro na pi banginom la banlet haman kisnong kidong ki jong pi banlet pensai ya kini ki mat ki jura ka selong parliamentary constituency kalong ka bahe than bangin let haman kisnong nginom la anrang ikirpat epi subha let pensai lang ya kinong song snong ki jopi jet ya kane election om da ka jingas ngo pher dong la ne ngo pher than jet ya kane election om da ka jingas ngo pher niam la ne ki jinga pher balang ka jang ro go jongi ka hapan don hapeng ga jinga tali ka wei ni hapan jet tang wei uban keren nam ta jongi boro uban keren nam ta ki hok jong ka jang ro boro uban keren nam ta ki hok jong ki niam ma jong ki balang boro ni haban jet tang wei ban mi khmat yangi tongin jet da ka jing start da ka jing chapal ni don ya ka jing nget ke bas kem baki breu ki bakut bat ka jing jet ke bakut kan penmi ru e kinong elam ki bakut la nama pi kwa ban yoi ya ka sanshar khadar ka bakut sedang menta jet da ka bakut klem da bi ya kinong kilo ki jing sya penkende lane hakijing sya elam bakla ni kerpat api bapin pensyong nia bapin pensyong nong rim yakini gijing pensai gijongi balada pihap soba kersan nangi ailak lem ya kaseng rilum hakane ka kenti ka bamenta bangin long kasur ka jongpi bangin long kinong mi khmat ka jongpi po parlimen balada pi menjur ni kerpat api baka khat khandai tarik soba let aki polling station ki jongpi da ka jing sngokia da ka ba perkhat janai ya kari bakajak mendu dah kau perkat janai ya kalawai jom kilong din kiban sawan bat soba ban shon ya kasyap hakadur jom kabom dah kau pinjit ina kumu UMP jom pi bat ladadai bangajok ngandon nam ta jom pi ngan keren nam ta jom pi bat kan long kasur nam ta jom pi hapo parlimen bat kumju uru hapo jom ka sarkar India hi barakoi kublai sibun si ajarngo hakabom hakabam kublai sibun ruem batno hakane ke jinga khon election ngaburam ya barok ki kertong ngaburam ya UMP dan buram mejongi ma Vincent Palah duk menta kamdei bangi ben laningi kho yu hanrei kabas ngosi kalong bahaki ni ki khatsan teli kisnem para rebi ngim syem layoi ya ta ki sok ki papen mentoi ya ka jela bat ya kari ba kajak berwojongi na ka jinglong MP jongu sibun ba kita kijing dawa kijing angnut ki bangi dei ban yo na ka sarkar India khantam ya ta ki an ya dari ngim pat syem layo ngatrai kapor kaladei yangi bangin ailat ya kiseng rilum bakin mi khmat am ta jongi hang ti po dor bar bak parlimen kesadon ke jing ong kesadon ke jing keren para rebi ban ong bakin le ayu kita kiseng rilum kidon tang marway hang ti po dor bar bak parlimen kin keren ayu hatau kila mo ban sait na bata jongi kiong la da pijit ya ki parti he pat kidon bungut kinla benda sait am ta jongi tang kawe ke jingkeli kalong bahaki ni ki khatsan snem ha ka jinglong MP jongpi kum na ka parti rithor ki ai kita ki jingeda ka bapilala banle nam ta jongi ngempat sim lei ka we nginum long marai paranbe ni sai ong na ka por sa ka por bah kari India hi barakawai ki national party le ki don stang amriu teli batna ki ne ki amriu teli ki bardon sisa ya kata ka present lani ya kata ka national force ha keleng jong kari India ka dei tang ar teli ki don san pusan teli ki party regional party ha keleng jong kari India ban ngidon ke jingkermen ladang ngila ban pensngothu ladang ngila ban pensai ya ki jing ya ki jing janjar ki jongi kini ki wei kini rap lang nam ta ka sur ke jongi na beta pendiada ya ki hok
jom ki riulum na ni ki tribal ki don hadu sau punya ngot ki MP ki ban mi khmat na ki ST reserve seat lada ngidon ke jing ngut jumut lada ka biang ke jing ya pensai lada ka biang ka mat ka jura lada ka biang ka hok ka sot lada ki biang ka jingnang ka jingtip ban pen ngut ya ki jing ki jing jenjar ki jopi ki jongi kum ke jala ngadon ke jing kerben begini ru kini kersan lang bak ni